Ha ka jingi la kai football ka bala tip kum ke NPYF Cup ya ka bala pelong da ke NPYF Jirang Block ka ba kila pelong hamadan Birnihat ka khat Premier Football Club kala Korea ka nam job hadin bakala la ban pilim no ya ka Umling Sports Club ha ka jingi khun ka bala poisha ka jingi shoot trebegar ha ba phai sha ka jingi khun ha baro ki arkala jong ka jingi khun kata nadu ka kala step bat kala miet jong ka jingi khun kala shukut ha ka jingi khai klem de yo ban thap gol kumda ki nong pinya jong ka jingi khun kila ra no sha ka jingi shoot trebegar ka bala pelong ya ka Premier bahkan pelim no ya ko Umling Sports Club ya kate ke lempung ya lakai lawan ban pli pai ba da uba S Sotun MLA ke Jirang haringkat ke Jingdon lang uba Victor Rani MDC uba R Kharkamni Vice President ke State NPYF uba Marcus Lapasam President ke NPYF Jirang Block lembat kiwe la ban kero hang ni bah kate ke lempung ya lakai ke bala pelong da ke NPYF ka khusnam nam da ka kenhun la du kan long arlak lembat ke trofi kat ba ka kenhun ke bon ba ar kanyo ya ka song pisa ke basilak lembat ke trofi hadu kani kapor ka bamta hadin mengilakot you honorable Chief Minister jongi usar Conrad Kisangma ha kate sngi ula ai daka Christmas gift ya kipat ba jong ka Bonihat area bala ai ban declare daka stadium bat ka ba PE menta ba ka kam kalanang ya shai dengan penpau ya ka jingso kemen ba ka jingso sarong ya ka sarkar khamtam you honorable Chief Minister jongi ubalawan na ka to ka sngi ban pinkot ya ka final jong ka silap ban ai ya ke stadium ka ba ki fight ba ki I menta ba ka kam lanang ya shat ka balingo ka ba sau thamala ka long ba ki dang don ki badang long ba ka dei tang ga jing punbit election on namla ban snai ka stadium henre ngakwa banong ye kito ki nong ken no so ba ban wan mi shakabadan jong ka Bonihat Sports Association kabadon hane halung nomrem kaba ki contractor kila penya ya kakam syat te kum unong ilam kum UMLA ngapen pau ya kajing snokmen na kini kapor ha kabangai baki kun samla kinang mi nagawe kapor sa gawe pat bansim ya kapenta ka sinjam kajoki haki sports kiba nila bani bagi pun ki kena mata kila shim hati events ki baper ban pentebet yalade bat kade ka kamram jong ka sokar kade ka kamram ka jongi ki nong nikmat bangin ha ban kintiu khamtam ya ki nong ilai kai sports bat kunju ni ha ban tik lane ban bu ya ki jingkat pat ka sokar ha ka bide bat ki infrastructure kasin ka paningkong kapamangi haga Jirang konstitusi hibrok away hadin daki polls nem ngiyo ya ke stadium bat kasian ka paningkong labanong haga konstitusi ke jungi bangiyo ya ki developments ki baper haga ni ka sorkar NPP led government haga ni ka kinti ka pamata haga ni ki south nem tam gilayo sibun ba ki development ti ngakwa ban ai yang ka jingket bokter wiang yang ka NPYF yang ka jing pelong ka jong pi yang ka football tournament